ba pelapelong yang di program. Di mangang ngadi counselor syat khot yang ai kong Yasmin. Di mentang awan man yakren sipang kan ka jingpang HIV. Kumno ubriu lani kabriu ki abet ya kan ka jingpang. Di ka jingpang HIV ka full form hi kadai human immunodeficiency virus. Kani ka jingpang kani ka jingpang ka rung kumno ha ka met ubriu. Di kidan saut ni kilat kumno ba ubriu lani kabriu ki bet ya kan ka jingpang HIV. Kita kisau lat lani kisau rukom kabaning kong kadai limba ka jing syang kha lingkar. Bat u lani kabriu ki baladon ya kan ka jingpang HIV. Kebaar day limba ka kini ki balik drugs menta kila ke bonha ha ka jela jungi ki balik drugs. Di anda ki balik drugs ki penan kami kiju ki ternya selada ki ngat bat ki baladon HIV di kumta bagi yo ka jingpang HIV mo anda kila test. Di kebalai ke day limba ka senam. Di menta baladon ka ni ka license blood bank. Di nyar ba ka HIV ka laban spread dan ibang kilaban yo anaka dada kishim snam hakapor baki kwa dan kam snam mo kabasaw kade limba ka kumi ka bapun sya ikulung ti ngingile ka screening ti menta kasi ngidon ngilawan ra kita jungi dila dadan mono bakwa ban test sawan yin screen ti ka report ru penyo mentahi hapo san 10 minute fly ka report ang ka report jong pi kan long confidential kamat ngintip tang mangi ki counselor bat mapi lada ka dei ka babhane ka basniru ti ka HIV ka jinga pair lada ka yo sngo ya ka HIV bat ya ka AIDS lada fimut ka HIV pat ka AIDS ka dei ka ju tang ba ka wan chok HIV ubru yo HIV nang ta ka AIDS ka wan hadin ka shimpor hado pra hado shipos nem pade ba ka jingpang HIV kan kala AIDS kamot ka dei ka bakhat do ba ubri uklam shimhi ka jing sumar HIV ti kakla AIDS but ugla ban yap ru la daum uklam sumar hi ka HIV no wasdang namar kidak kishin ru kla pin ilupa hi la da yo ke bukumno ba ubri usngo hala usngo pair ha kamet mo dining ka kum yo kishit ti ka jing kishit kala awan ha kamet jo tinang ta ka dan so ka jing at ha ki rendang ti ka dan so ka jing hiar ha ka wait mo ka jing kya jong brio nang ta bat ka dan ka ni jing test app menit ka balapalat ti kadon ka jing pair ha pring ka HIV ka AIDS dei ti nang ta pade ka HIV ka ba ki brio ki kem do bha dada kem sumar ka de ka TB pade ki brio ki dada ki yo HIV kila le test lara ki don ka jing at ha rendang mo ti kila test te lara ki bagi don kita ki ong ki lim notes ti kila ban kot lara ki don TB tang bai ka HIV hi don dawai ban penjam du don ta ka jawat dawai ban penjelanya ka jing im jong ubriu ti na ingin yo kita ki dawai ti plaju asno nem ya ka ART ti kata ka ART kadon hapo civil hospital ka ART ka bamod antiretroviral therapy dia kata ka dawai jong ka HIV kumud inyo atang na civil hospital na po ni Grims hadok menta tila da ni ju test ki brimo anda ki positive ya ka HIV kumud ni refer yo ulan ni kata ka breo siya po ART dia ki habdi dawai ruhamta silenter jing dia periodically sedang miodang ngan ya chakmat mo ti hai pin la ban test ka HIV kadon so ka ICTC komentas ni wan na ka mobile ICTC dilada pilit haki hospital kum ka civil lani ka Nazareth lani ka Negrims ka Roberts ibon tili hospital hapo Shillong liwat ya ka ICTC pila ban room ban test sila di hang tuong dan ka man siu shiting karo sabab ko mga ong menero ka report ro ka long confidential kumbut kintip batang mafi bat di counselor ti ka jingpang tongan ken sa jingpang ka jingpang STI mo ka ka ba kinju kam de ka jingpang STI ro ka de lingwa ka jing syong khaling kari bayabit
ya ka STI nigi ongka syphilis ti ka STI pada kamlong ko ka HIV kan ka HIV umdan dawai pinjam do tambah ya ka STI dan ka syphilis kadon ka dawai bancu ban pinjam tambah lada sumar ti kan relapse dalam pendap ya ka dos and ya ka syphilis lada kidai kibai lai shot long shilok mo lada ka shim dawai tang ka lock ya ka STI kumut lada ka di dawai tang makaru umlong habi di lang bro shilok nama lada ka di tang maka lada ulok di kumut lada ki ya shongkha kadang yo shiyo di HIV pede kalong pede ba lada ulok dan HIV ti ula aban sa priang siya kalok pat lada ki ya ba shongkha ti ka misconception baki suto baklabo HIV ula aban yabit mo ti fitaray na uperjong yabit nem yu HIV hoan na em hoan kaday mo vi ong em naman uperjong hi HIV umna araban sa priang naman lala di kumta ti ngi baroro ngi lalaban yu HIV dala uda yu perjong ti lada ngi yabam lang ya syongkai lang ya tia lang long ya baki badan HIV ngi la naman yabit hoan na em ngimla aban ya bit ladang ya syong ya sa lang haju kayeng baki badan HIV laning ya bam lang haju kitar baki ngim ya bit they take ling ba ka jinga syong khalingkar klam penan kam jiada baki baladan HIV ngila ban bit tin tongan kren Jepang ko window period ke kata ko window period haka HIV mo lada fila paju benai lan paju tem tadi ka kadan lai benai kata ko window period ti hakata ka por la dadon ubrio la ne kabrio na do kasni ba ulayo la kila bakla ban syong kha ba badan HIV ti hadin lai benai kala ban pau kata ka test jongki bakan long positive hakilai benai la da kili test ru kan pau bet negative kamut babha positive kamut bakidon kila don ya kata ka jingpang mo ti kata ka window period mut hakapor ba kila don ya kalarong kataka yang jimpang hakamet jongki bar hadin lai benai daki lates kalapau baki ladon ti anda don kumta ngile kumno kumangala batay mene kumut dengi ladon kum kita ki patients ki clients mo ki bala don ya kataka HIV ti ni haban long ngimla aban stigmatize ki mo ngimla aban nyoben ya ki ba kila don ya kataka HIV ti dengi ni support yaki ni I mean sim yaki psychologically ni rap yaki kumno baka don ka jing sumar ba amdon jing sumar bala akut la no ba kumta mo na magilas lo layo kat kata ka jing pang HIV nata ka daw ni wan I jing crunch pang ka awareness belay bangi kwa ban penlong normalize no ya ka HIV banlong lang kum kuwi ki jing pang kum ka babang shini lani ka BP na margini ru kidi ki dawai ki ba ki ru ki habdi shilintar hi kumbalong ya ka HIV ti ladang ipin normalize mangi ti kumot kini ki bapang ru kin kloy bandai bandi dawai kin lada mangi ni stigmatize lani ni nyoben ya ki ti kidang ri ken kat ba kidang ri kata ka jing spread kata ka jing sapriang ya kata ka HIV namar kumbang ong mene kidang south li kilan lada ngimla ban support yaki ngimla ban I men sim yaki ba kimdei ba long marwe kadang ki jing sumar ki di benle chakmat ni yarung yami hi heng jongki ladang itep ba hakata ka yeng don ki bapang HIV mo namar ba don ki brio shakiri like don ki brio ha pori jongi ne hajala jongi lan de kamsha ba kendong da ki tep ba don HIV ha ka we ka yeng kumot kila kimrung kimi sho kila ken bet ba kila ken do itu ka yeng te kata ka jingli jong ki brio kalong ka society mo kata ya ka bol perkhat jong ki ti dang ile kum ta ka no gitu ki brio kidang ri ila jong dada ki ri kidang bu ri ka status jong ki lai kimle sumar dada kim di dawai lai ka no kidang spread tingi kidang ile kum do ban eliminate ban lani ban eradicate lani ban pendunano kita ka jingpang de lada ki don ki ba dang ri ila di nama bekile ran ha po shlong ha thau ti lada ki dang spread ni satai ti kata ngimla ban te lakam mo de lada ngi ya sis ngi mi lang ya support lang ni ai min sim dam ya ki ba
lada pidon wan chakmat dichim dawai in long lang kumju kumbalong ki wi ki jingpang ba habdi dawai shinenter kituru ki bayo HIV ki habdi dawai hi shinenter ti ke ek relate bat kani ka football mentang sni kalong hoi ngam ong ba da fili kai fi haban mix nam ti la sabet kum ong itu ba menang chu pensyai kendian ba lada mong lada lupa beladon HIV di lada fi mong lada ka wun jong fi kalong belapli lupa di lada don bayarap ya fi hatu kepor di lada kalong in contact kata kasnam jong ki bat jong fi ti ha kata ka rukom ti hoi fi laban bit tambalong lada fi smo artik tien ti deng da ki gloves si ai ti laban yada namar lada ha ka jing le kai ti laban biang di menta kasni pada bakalong open kali ka testing ti wan chakmat pe ya ka status jong pi balada kalong kabakum dukum duru ni lapit mangi ti kalong kumta ke HIV kalong ba lada pi misna kumba ongai lada don contact kumut laban ong di ban ong ba bit hang tu hadin live benai laban pau ya ka result ti don ki balong concordant kum baladan shilok mo ki don ki concordant bat ki discordant couple kumut lada kalok kedan lada ulok udi positif lada kalok kawan cakmat ban test kala aban don negatif tikila aban long kumtaro kala aban long ba kambit yu tau kenyang jingpang balai namar ba ka klan kanika immune system kumut lada ka klan ka bormet jungi te imat ngimla aban lada ngila kum bakla ba ki badan ru lada ka klan ka bormet kumut ngimla aban kem yang kata ka jingpang HIV nama uniu kenyang urung be direct syakenika kan ka bormet jungi kaka attack me ka thombor be kini ki tifo cells ki badan ha kamet jungi ka pentelot ya kamet jungi ti anda kunta adalah atrot ha adalah hiar kamet ngin sak su thu long in sakwa ban test la jong ba belengi la smu telot kata-kata mla abam mla issue dilada test lada lab badan HIV dikendit saki mo mla ban accept namar ban accept kum kata la long dan ki bamla aban accept bila dia pedang bagi dan kata ka jingpang bila dan ku mga ong bagi I support ye ki wan chakman ngilong normalize no kadik HIV mlele tamba fi haban husiar kita ki south li ki lat ki bangal ong menemo ada fi husiar ki south li ki lat saprang ki la ban ngin imbe ngilong be ko we ndai ban ong ba ki HIV ki dan la ka jong ka group ki bam dan ngilong be ko we kada ngi support lang iwe di lada fi ko aban tip shu shapang ke HIV lada kam long clear ka banga batay di call how number 1097 fila aban call lagi phone jong fin maka de toll free number di call sesngap hang tu kadan hakin khasi tin pareng tin hindi kila aban patay shu lada kam syai ka jingkren jong ha menda kasi mo di lada don jingkili kalong open ka jingkili mo da fi ko aban tip yo ngal miss out ke lada